sun ketano ye ba in kelag bamut berkum jorong idawai na kebanta kaing kesam jong I or nela bad triki ba ki aingo ya blade track and run na kebanta ke jung kurku ke ba ulat sai ha ke jung em ke jungki apa kaing kesam ke jungki idawai kerpang na kebanta gine ke jung tumo ba per bangi la ay hakmadu jisu Koblei me balapan kre na gabanta ki ba I jame ya ki ki babaha ki ba ngimla ban yo I to pandab ya ki dono jongi ya ka jingtrang ban jame knang ba da ka ba jame ha ki baro ban nalor ki baro nginyo ya ka jingkular jongme ki ba palat liam ya baro ki jingang not da tura jing Jesu Christ ukon jongme ubayembat basan sha rengkat bat me ha gajing yalong ka way jong man simba kuj ublay junom la junom amen Kejumlah berengkong kejumlah nak kita perlu kami kaladon ukur jung utara jungka ubreu ubar muspa ubara yingkur elimelek ubal terteng upos tegarut kanong muya kalalong kanomi syak se nganle selingka bantam bali nadin uno ubreu uban syak sio bhaya Pad kalong haka kilek kupun chonga kumta kalami pad kalatam hanka nadin kinong ot pad kalapoy keringkat syakadong badan keringka bos ubalalong naga yingkur elimelek hangta ubos ulaong hakaru mentasya skor kupun chonga watlet pantam akaway pat kalingka le wat ino yakani anrailek ringkat pat kisamla kantay chunga shup pensyang laki kemat akalingka pat kia ot pat put nadin chungki hatu ngamsyang lalukum mi kisamla syendang pat omten setiayati pat haba pisyang kilet syakikiu pat tudik nakata kaba kisamla syendang pilatong Ti kala pendem yala kemat kadangmu adu kendau pat kala ong bu palai ken ngasyan jingspun kat lihat mat syangpi papi rakit kya nak kabenta syunga abang along tang kanongwe andai ubo sula jiba beka kat kaba pilale na kabenta kakyau kuring syangpi naru bayap utara syangpi lala ya tuanga pat kumta pila ino yala upabat kakli padela kali padwan syaki breu ki bakim chu ito mino kumta obo sulashim ya karu pad kalalong katanga chung pad ulaya syong pad ka utrairu ulaay pakan pun pad kalakha ukun bagi para kentai kila ong akanumi long balakalku utrai bong syem laino epi hakani kasi 24 bayajan tu kekerten jenggu kan paunam han Israel enselong hapi unong kan temai ka jing impat unong sa ka jing long temben jongpi namara ka presa kurin jongpi ka ba kepi ka ba kampalat hapi banyan nyomut kikun senrang kala khayu te kanomi kala shin ya kunung kala duk ke kala kasaren bad kala long kanong sumai jenggu pagi kentai para marjan kila ayu kerteng ti om takha ukur chendang hakanomi pat kila ai kerteng yi ubobet une ulalong upa chang ujese upa chang udebe takti chang utrai Nomor praspa sapulai Suglang ubril, ubashepting you try, utabaya jakilan ti jamu.
men suk men yai man ba bai men yo bam na jing mi no chong ki ti chong me suk long u bril u ba shepting you try u ta ba ya ja ki len ti chong u Gat nga chong mi kan long kum ding so wan kum u ding so wan say so apo ying chong mi su long u bril u ba shepting you try u ta ba ya ja ki len ti chong u Ki kun cho me kin long kum shin lu ding kum shin lu jo li ba lu sao trong mi trong me su long u bril u ba shepting you try u ta ba ya ja ki len ti trong u Kum ne kur ku you bril, batting you try. Nasi on baro shirta, kun kur ku yame. Suglang u bril, u ba shepting you try. U tabaya jakilan ti chong u. But when your iki kun jong me to men suka ka jing su sa Jerusalem suglang u bril u ba shepting you try u tabaya jakilan ti chong u Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Pidon tang uwe ukpa baru don hapneng. Pidon tang uwe no hikai ubade ukres. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Utrai don rain card bat pi. Kabat piro. Kajing pule na gospel bakwit kat kum o Matthews. Kaburam hame hamtrai. patrai. Hakata kapor ujisu lakren kumne ha kipaj ba bat hala kisenran. Kistad ein bat ki Pharisee ki shong hakakat jong Moses. Kumta to kongu batole kat yakaba ki ong yepi banle. Henry wat prathu yakikam jongki naba ki yalap Henry kimle. Ki kanton ki jingkit ki bakhia ki ba omla bankit. Bad ki pankit yaki hakaterpeng jong ki brew kat ba maki pat kim panki wat ya I simpreakti ban ya tenrong lem. Kile yaki kam jong ki baro tang ban yo I ki brew namar ki penyar yala ki pila filakteri bad ki penhe ya kirim yang jain jongki bad ki ij ya ki jaka ki babhatam ha ki jingkhawai bad ya ki jaka khmat ha ki sinagog bad ya ki jingkhublei ha ki jakkayo bad enda la shakhot ya ki nong hikai ha ki brew Henry mapi wat kwa ba en khot ya pi nong hikai na ba pi don tong wei nong hikai bad pi baro khoj pi long shipara bad wat khot kpa yano ha ka prathei
naba phidon tang away ukpa ubadon habneng lemne watsha ba enkot yapi nong yalam naba phidon tang away unong yalam ukres ba kraw tam na pi unlong usakri jongpi jar ubak pen kraw yalade en pen red but ya uba pen red yalade en pen kraw ka gospel try Keciro eme Chris. Kohan men ko para ha u Jesus Christ ka gospel bementa kesngi ngiyo sngew ka jing kren persha of Jesus ya ka jing im ka jing long bad ka jing le jong ki start an bad ki Pharisee ngite ba ki start ein ki Pharisee ki don ha ka jakka ka bhakmat ha ka imlang ka salang bat kum juru ha kabalang ne ha ka niam ju ka jongki namar ba ki kishim ha ka jakka ka jonguble den mata kadau Jisu ong yaki sngap bat le ya ka ba ki ong Henry wadbut ya ka ba ki im ne wat bot ya ka jing im ka ba ki im kanai ka dei ka jing kentu ka jing kan pham ka jong Jisu yang iwe pai we ha kanai ka sngi ru kum ju menta tong in pet khendiat ki e kita ki jing pan ram jong Jisu ya kito ki start ein bat ki Pharisee bat kum ju ru ka dei ka warning kataka bau Jisu ai na ka banta junga ba jung pi bangim day banlong kum kine ki start ein bat ki Pharisee hakapor jong Jisu balei Jisu kwa yang abadipi bangin im ne bangin le ne bangin bud ya kato ka jeng im jong ki start ein bat ki Pharisee hakato kapor jong u kidau kidei kine kabadengkong namar ba kine ki Pharisee ki start ein ki yalap but yala de pat ki klam im ya ka ba ki alap kanai kedai ka banengkong ka ba u Jisu u penram yaki bat ubu akhmat junga jung pi ngiru habang ipe ja ka jung im ka junga ka jung pi yole se ngilong kum kine ki start an bat ki Pharisee hato manga mapi ngimlong kita ki bru ki bakloi banda ong yaki we ka jung im jung pi ka long ka ba bakla PM hakapop PM hakajing em kabasneu Henry yala depat ngim im kumta shisha ngilong kum kena ki Pharisee kum kena ki start an ki pej tang ya kajing em jong ki wei ki kloi ban le chakmat ki wei ban ong ba PM hakapop PM hakajing em kabasneu pide ban kala kabamut Henry yala depat kim sem layo i kata kajing im sneu ke jongki ngama pi ngilong kita ki bro ki bakloi ban lech ki we ban advice ngilong kita ki babro ki banang ki bastat ha ban lech advice ki we ban hikaya ki we bang idei phidei ban le kom ni pa phidei ban le kom cha ban long ubru babha ban em kajing em ka bahak ban em kajing em ka basneu phidei ban ban long ubru ne ka bro ka basoti ne ka basida pidei ban pendap ya ke kamram ka jungpi ngilong kita ki bro ki banang ki bastat bah ban advice ya ki we Henry yala depat ngim sem persang wat ban im ya ke e ka ba ngi advice ya ki we kumjuro ngi kwa ba ki we kin sakala ka bamut ne kin kala ka jung im ka jungki na ka jung im ka basneu sha ka jung im ka babha ngi kwa ngi nget ong ya ki we baki don kamban kelak bamut Henry yala depat dalalei ngim sem kelak bamut ngatib bang ngadon haga jingduna ngatib bang ngalong obreu basneu Henry yala de ngam kwa ban kelak bamut ngam persang hero ban kelak bamut Henry yaki we ngakwa bakin kelak bamut habang ngilong komne hato ngimlong kum kene ki stadain kum kene ki Pharisee klempep ngilong
Dari mata kedau u Jisu hakan aga step sempan rem ya kita ki stadan bat ki Farisi hakato kapor gajungu Henry uong yang abade pi lada ngilong kumni ngi dei ban sange no lada ngi kwa ban bot ya kena gajung em jong kena ki start an Henry uong yang pi sange wat bot ya kato gajung em gajung ki Henry pi dei ban em shua gajung em gajung pi haden kata pi dei ban ya lap ya nang tapat lada pila em gajung pi pila ban lek advice ya kiwei anda pila kelak bamot pila ban ong yakiwei bama piru pidei ban kelak bamot kanai kadei kajung khot kajung Jisu yang abade pi berkum juru ha kanai kasngiu Jisu ha ka point ke baaru ong ba kine ki far ki sad an ban ki Farisi ki penkit kajingkit bakhya yakiwei ke bamot ki thau ki an ki thau ki rule kita ki baki ki pajong ublei ki de ban bot ki hikai yakiwei ki ai kita ki hukum ya ki wei Henry yala dapat kim le dalele yala dapat kim le dalele ki jing hikai jong kabalang ka jing hikai jong ublei ka dei tang na ka banta ki pat ki babon ki balang om dei na ka banta jong ki stat ai ne ki Farisi ne ki nong yelam balang yo le se manga ma phi ko han men ko para mentang yelong ki nong yelam hapo ka balang Yole se mangama pi ngi thau ki an ngi thau ki rule ha po ka balang snong jungi ne ha po ka balang ka jungi ngi kwa ba ki we kin bud ya kito ki an ya kito ki kanun ya kito ki rule Henry yala dapat ngim persang ban bud ne ban im kat kum kito ki an ki banglasna ngi dei ban kan mau ha ka ne ka sngiu Jisuang kano ka an ne kano ka kanun ne ka rule ka ba pi don ne ka ba pishna ha ka imlang ka salang ne ha po ka balang ne ha po ka ying ka sem ka jung pi kam dei tang na ka banta kito ki pat ki babun balang Henry ka deiru na ka banta jongi ki ba shna ne ki ba thau ya kito ki rule ki an den mata kadau Jisu pan kan mau yang ayapi ba ngi dei banda im kat kum kito ki an ki kanun ke ba ngila thau ne lachna na ka banta ka ying ka sem na ka banta ki imlang ka salang bat kum juru na ka banta ka balang ka jungi nang ta ka point ka balai ka bau Jisu upan kan mau yang ai pi ha ka ne ka sngi kat kum ka jing im bat ke jing le jong ki start an bat ki Farisi ka dei ka ne ki im ka jong ki ne ki le ya ki kam ruble jong ki tang ban pen I ya kiwe ki em ka jung ki kum kita ki nong ya lam balang ki em ka jung ki kum ki khon ki jong blei tang ban pen I ya kata ka jing ru blei jung ki sakiwe om dei ba ki kwa ba blei un kor khu ki Henry ki kwa tang ban pen I ya kata ka jing em ba ha jung ki hakmat ka perthei dei na mata ka dau ki em ha ka jung em ka barsap lada mangama phiru lada ngi em ka jing em ka barsap ngi long thik kum ke nagi Farisi ngi ngim kwa ba bleun kor khu ngi ngim kwa banyo kata ka jing bentoy na ka jing em sim jungi Henry ngi kwa banyo ka jing bentoy tang ba ki we kin ya ro yangi tang ba ki we kin pe yangi kinong ba o une shisha ulong uber blei o shisha une udei unong yalam jong ka balang Henry hakane ka sngi u Jisu u ong yang abade pi u hikai yang abade pi u penkan mau yang abade pi im ka jing em jong pi om dei tang ban pen I hakmat ka perthei om dei tang ba ka perthei kan ya ro ya kata ka jing bah ban ya ro ya kata ka jing nang ka jing start ka jong pi Henry ai ba ka jing em rublei jong pi ka jing em niam jong pi ka dei tang na ka banta ka boram ka jong blei tang na ka banta ba blei un kur khu ya pi tang na ka PM ya ka jung em runiam jung pi dei tang na mar ba pi ting burom ya blei kane ka dei ka ba Jisu ukwa yang abade pi ko han men ko para bangin le habangi pe jala ka jong em shisha ngilong opposite ne persha ya kane ka ba u Jisu kwa ngi em kat kum kata ka jung em jong kene ki Farisi bat ki start an ki ba Jisu upen rem ha ka gospel ba menta ka sngi den mata ka dau ko han men ko para ha kane ka sngi ngin persang kan la ka diai ban em ka jungi ban em ka jung em ka ba ban kala ka ba mut nang tapat ngin persang ban hikaya ki wei
kan mau ngim dei ban le kom ki Pharisee hikaya ki we Henry yalade ngi klem em Henry matakas ngi Jisu pan kan mau yangi shua ngi dei nangkong nang shap ngi dei ban em ka jing em babha haden kata ngin salej ban yalap ngin salej ban hikaya ki we ngin sa ong ya ki we ba phiru phidei ban em ka jing em ka babha ba ma phiru phidei ban kelak ka bamot to hagane kasngi ngi dewai kerpang e nag benta kana ka jing tmu bau Jisu un Kristyan ngi un ai borengi ba mangi we pai we ngi la ban em ka jingi khamtam e ka jing em ka babha ka jing em ka barublei khnang ba lengba ka jing em babha ka jingi ngi la ban hikai yakiwe ngila ban yalam yakiwe sha ka jing em khoj sha ka jing em soti sha ka jing em barublei sha ka jing em jong ka jing kala ka bamot bat kum jero bangin em ka jing em jungi kat kum ki an kat kum kita ki kanun ne ki rol ka ba ngidon hapo ka balang ka jungi hapo kal imlang ka salang ka jungi hapo ka yeng ka sem ka jungi ngidwai kerpang nag banta kini ki jing tmu bau Jisu un kurku yangi un Kristyan un yarap yangi and yoro yo Jesus Christ Sinam lai sinam amen. Trong yang yang kelala ka jong ka jinget nganget haup lei ukpa badan bor barok unong trao ka beneng bat ka kendau padahal Jesus Christ ukon bamarwe jungu utrai jungi ya balapun naman sem bakoy ya balakana kamaria te sati wasa lebein hapo Pontius Pilatus lasana panayu laya balatebu laya sikbayam ha kasngi kabalay lamipan kabayam ulakiw syapneng usong sakaman blay pap dan bor barok nang trawan pap dan bisyar kibayim kabayam nangay haman sim bakoy ha kabalang katolik bakoy ha kajing salok kirikoy ha kajing mapi kipop ha kajing mipat kadok ha kajing embong cukut amen. Lai spa prapuar. Lai spa prapuar. Naling kastemu so badabdo Dag jong kai jingi jongi Naling kastemu so badabdo Dag jong kai jingi jongi Shim kutrai shim yaki Hakti kilo taladi Shim kutrai shim yaki Hakti jomengi aiti Uterjuwai na ujing iken Dak jong ka jingi jongi Uterjuwai na ujing iken Dak jong ka jingi jongi Shim kutrai shim yaki Ngi ai ti lo dialade Shim kutrai shim yaki Hakti jong mengi ai ti Toduai ko para baga jeng kenya jenga ba jong pi kan long wa padiang hona kmado blei pa badan bor baro Tol trai padiang jeng kenya ki jong pi na ka banta ka jing ro ka rom ka teng jung ka jing ma to yang ni pada ka balang ku jung baro ka wei To padiang ko trai ya ke jing terwa jungi da kiba lapen long ya ke jing ai keliang bakrau buram bangi kiba terwa ya kiba mela ai ngin long kiba shong hok ban padiang ya mehi da Kris utrai jungi amen
utrai dan rengkat bat pi Terkabat piru. to kan ti wela ki danut Ikan tiwi ki shao to trai. ngan utrai blai jongi Kai song hok bat kadai. da shisha kalong ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blai dan bor bat bom jikut lang ba utrai jongi u Jesus Christ uban amar ka jingi snei ya ga jinglong ba pop ki breu ula pen red ya lade bayan khai u na ga thei sati da ga jing shashutam halor ga ding pna ula pen la yangi na ga jing ya bom jukut bad da ka ba mi pat na ki bayap ula ai hangi ya ga jing em bom jukut bad namar kata rengkat bar ki angal bar ki ark angal kets em bar ki hima bad baro ki paj berlen bad ki bor jong ka beneng ngi roi ga jing roi ya ro ya me bad ngi pan bana klem sange Bakud, bakud, bakud utrai. Usim don baru bleki ba. Reng bat pertegi adwailan. Kajing ya rosana. Usana shatong tam. Ubleyosana Kajing yaro yutabawan Hanam baraguteng utrai Meng bat bertenggi yarailan Kajing yaro sana Sana shatram Yubleyosana da shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpat yami to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jongi dag ba pha ya man sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor bladi no yud badala ka mons ngau bha ula priang ya jing sha shitam ula shim yukpu bad ka baingu yame ula kdia ya u badala ai hala gisenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban it na kabanta jong pi Hakaju karkam enda lalayabam ula shim yaku khuri bad ka baingu biang yame ula ai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom jukut ya ka ba en pan me na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jing ma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kajumaya jong ka jengay. Ngipen benar Ya jing yap jong me ko try Bat ngipla Ya ka jing mi pa jong me Adu ba me dawan Adu ba me dawan Namar kata ngi bapan manca ya gajing ya bagajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yuk po jong gajing em bad ya ku khuri jong gajing pen em ngi daingu aidam namar melenyew yang ngi babit pan yang khma jong me bad ban sakri yame da kabas ngeuret ngi karpat yame bangi gbayo banca hakamet bad kasnam ukres
ngin long ki ba lapanya tali ka we daw man sem ba khoj to kan mau ko try ya ka balang jung me ka bala priang asatla ka perthei ba to penjana ya ka ha ka jing e rangkat ba Francis ukpa ba ko jungi Walbat marwen yu bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki lingdo to kan mau lem ru ya ki henman ki parashin rang bat kan thei ki balayathia da ka bakarman ha ka jing me pat bat ya baro ki bal khlat no ha ka jing isne jung me to padiang ki sa ka jing sai ka khmat jung me to isne yang i baro ngi karpad ye me barangkat bat kamarya thei soti ba khoj ka kmi jong blai ujesa ba khoj ukorem jongka ki apostol ba khoj bat baro kre khoj ki balapan sungo bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ka jing embam jukut bat bangini ro bat pandan burom ye me daw kun jong me u Jesus Christ daw lembadu badhau kan long ha me bleu pa badan bor ha ka jing long ka we jong man sem ba khoj baro ka burom bat ka jing ro junam la junam Amen. Kumbala hukum yang ngi daw nong panem bat kumbala hikai ngi daktin belai ngi nod banong ko pa jungi ba habneng kan long ba khoj kerteng jongme kan wan ka hima jongme kan long ka mon jongme har kan deu kumba habneng tai ngi mancha ki chumbang jungi ka ba hala kasni ba tamam yang ngi kerengkang jungi kumbang ro ima bi bless ne yangi barwadi alam ni sha ka jing pen shoy henry to palai jangi na ka basneu to panlai jangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jung me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jung me ngin lai barabor na ka pop bat ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Lamar ka jume ka long kai ma ka jume ka bor ka bram junam la junam Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jongme ka jingsuk nga I api ka jingsuk jonga nga ai api wat pe yaki pop jongi Henry ya ka jinge jong ka balang jongme bat ha ka jings bon jongme to ai haka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka we kat kum ka mon jongme mame ubi marbasan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bat pi reka bat piro Ong ini terwa ya kada ke jingsuk iwe highway pat ke jingsuk bat pi. Ko kun lang bro me bakit no ki pop ka persay dos yo sene yangi ko kun lang bro me bakit no ki pop ka persay dos yo sene yangi lang bron me bagi na ki pop ka percay do ai jing suk yangi Hak mi kun lang brod jong blay hak mi bukin no ki pop jong ka perthei suk ya kito ki balakhot sha ka jeng khawai jong kun lang brod ko kan rat ngam sam hok laman rung apo ka yin ga chunga an resh ong tang tin kaman sem chunga kan sakhia I kaman bagas namo Chris kan ribet klamini sha ka chunga bom jukut amen
Chris. Gemellus nam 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 Chris. One good try, one show, but what lang adu, nga itang yame, nga irutang yame. Try ku play jangan namar me jangan ngai kelyang yame barbit barsi besumar yang aku try namar me one good try, one show, but one lang adu, nga itang yame. Abang Hashem jing akalan ti jing jingye barokim shan abamidonajan badmit barsi besumar yang aku try namar mei jangan one good try, one show, but Nelawan mencong ringkat pada nelawan mencong hak kedengar tinggi way by way. Inang kau Yesus ya me kau Yesus. Eme mencong hak kedengar kejengi. Hak kejemur kejeng berkat kejengi. Hak kejeng em kejengi. Hak kejeng lengdok kejeng long senam kejengi. Oh Yesus beja. Ngitip bah. Hapa memdan ringkat bani. Ngimla bani.
jing don ringkat ka jumi kapan kelanya ngi ka ai bor ngi ko Jesu bi je dei na mata ka dau ko Jesu kawan ha ka jing im ka jumi kawan ha ka jing do ka jing stam ka jumi kenang bangi inang la su ban em ka jing em ka baha ka jumi ko Jesu ngi duai paniai ti ya baro kito ki babang ki basitam hasatalang ka pertei ki brang don ha ki jing sha sumar baper how to hospital ni ki badan ha ing asem rukum chu ko Jesu dokta ya ki le kam pelana ka banta junti to weng noi ki jing Hallelujah, hallelujah, ki duai ko trai na ka banta ki ing ki sem ni baro kiro ki nyo ya ka ta ka jing su ki nyo ya ka ta ka jing ei ka chome ko Jesu ni duai na ka banta ka jing su hasatalang ka pertei ka jing su ha ka ri ka jing ha ka jala ka jing ro kam chu ko Jesu bi ya ni wan rak ma jume sa jisen ya ka jing tumo ba karpang ka jing kam tame ka jing tumo ki ba ni la tarwa ha ka ne ka mas ko Jesu wan berkashan wan banai bor wan banyalam ini wan bertin lenti ini bangila bani ya kelenti ba mai hi malak dau ini banya Jesu ni jame Jesu ni jame Jesu wan shong ringkat bat ni wan banyalam wan bertin lenti ini ha kane kasngi pada habaro selentar jeng im jengi tol ngini aduai haba lapan long yangi kinong yo benta lem hau Chris lengba kine ki sakramen ngi kerpat rid ya gejeng isne ka jong me kotrai ba da ka ba ngi yasriem dur ya u hang ne hasla perthei en la ban penlong yangi kinong yo benta lem bat u ha bening uba imbat basanchar junom la junom amen utrai dan ringkat bat pi ringkat bat pi ublay badan borbaro un kurkui pi pa badakun badaman sem bakot amen tole suk ya ro badi yo trai da gajing embab ha jong pi ni songo yau blay ar spa san punyo ar spa san punyo Cook me batei soti konong kablay nong da jong ki nong pom pas lay jingai tu sim donu jongi Kaburam hokpa badukun hamad sim bakoi Allah ba menikong jumental berobor jenam la jenam amin en ya roi trai Jesu Kris jenam amin
Amen.